Da kajing angnut bat khmi lenti baki shnong ki thau kin bit kin biang bat banang kiu nang roi bat hakaju kapor ban lej ai khuble ki nong shong shnong ka shnong kala pangti UMDC ka Mauhati constituency uba kenjo lang rangtong uba batru kumu deputy chairman ka KHADC menta kasngi lo lej poi ha ka shnong kala pangti na ka benta ban IT ka work order na ka benta ban shna ya ka lenti ya kijat na ka benta ki khna school hapo ka ne ka shnong ka bala penmang jingerap na ka 15 finance commission ka ba arlak tengka ka badai kum shibenta jong ka jing angnut jong uneu nong mi khmat pajba banwanra ya ki kam penroi hapo ka ne ka thain uba kenjolang rangtong haba ai jingkren ula ong ba ka ne ka jingwanra ya ka ne ka lap jingerap ka de ka jing angnut jong u kumunong mi khmat ka bala urlong ru hadin ka jinge keren bat ki nongelam kesnong banwanra ya kane ka lenti ya kijat lane ka footpath bansuk ki khna school kane kesnong Tena kaliang ke jonga menta kasing ngalawan hapo kane kisnong ke jongki mangkong banya kendu ya pi banyo banya ai kublai ki ya pi pat khantam ban ong kublai sibon ya ke jing kersan ke jongki ngalayo ya ke jing kersan ke borba na kane kisnong ke jongki hoi ngadang akan mau ya tu ke por ke bangina ya kun election no kiwe ki lawan da sibon ba ke jing pentame henry mapi kinong kelapang ki kala yang scam makanong rim kelas mutu ba lengba kita kinong rim ki bamangi kum kinong yalam ni lapun snow yepi bangi don kata ka jing thang ke anut ban chakri hok hamtam ban le ek de kumti ke basai de kumti ke bobek ke khila yo snow ye kata ka jing snow jongi mat shisha thila ai de jing kersan de na kata ka daw ba na kaliang ka jonga ngala poi se ke jing job bat ngada snow ngada ngakan mau ka tu ke sngi ke bangi job ya ke election haba ipat ba na keleng sodong ke konstitusi kelayawan se yeng jonga ngada jau umat nomor golai bangayo i baki babon kinong kersan ki jonga kimdei ki bahe bahan kimdei ki banyak kali rem kali ki bawan saya jonga dei tang ki kali olto ki kali maruti car ki bike ki scooty umdei ki balik sewai ki candidate ki kali ki barem dor kali ki bahe nong kersan ki dei ki barit ki baria umdei ki baron pada ka jing start ka jing smutu pat ki badon ya ka jing angnut pada ban wanra ka jing kelah ka sincar ka khadar hantam ban wanra ka komprekam ka bek ka berhenti ka bakhoi ka basai tena kaliang ka jonga ngawan hang ni ban ong ye pigi pai ba nong snong dari snong kelapang ti kublai sibun nadu odo nut ke jonga kublai sibun ni ke jing kersan ke jong pi ban ngadon kam ya ke ketika diang ya ke ketika mon ke jong pi bangin wanra ya ke jing kelah po ke snong ke jong pi tang nanga marwei nginam la ban le ke ingan la ban le palat dari lengba ke jing snong tilang ke jong pi samtam kinong yalam snong kinong snong ngai skem bangidon ke jing kermen bangin la ban wanra ikut komtrekam ke batmai ke babek ke basai bat ke ba ajing hun yo pai ba nong snong oi po oi te menta kasni ngawan ru hang ni snong jong pi mo mene hadin mangala poi hang ni pai don breu tingila yo kalat ban ya lej pej ya ke school ka beren hapo snong jong pi ngathai tang ke school mo ba snong kada asli kada ka kopta ko sama o kada sgoi te ngila yo ban wan pej ya ke school jong pi ka beren hate snong te kadon ru ka yung mane tu hajan te nangila ya yo tu step ni yo isi saya ke jing jar ban ke yo tu step no kantam ki khna je berit na try kin sim stom ha ban ke yo tu step try la da slap le kan sadon ke jing or ke jing tut ke jing hap ke khna ro ke surok te na kaliang ke jonga lengba ke jing pun sngo ke jong ki nong song snong jong phi ka tu ka ne ki nong song snong ron kat ki nong yalam snong ke jong phi te gila pun sngo ba ke jing don kam ban le bahai tu surok khndiat iban le cha ke te school te ya mentahi te nakaliang ka jonga mo ngala wanra e kani ka work order haka ban sa sinapan bahaya itu isrok khndiat ibu si khna school ki yoban ban lek ban wan haka por ka besi school te nakaliang jonga ko mo lo ilang chung ning sno ngai ekspresi chago ya MSc bron tingi te namar ba hani po snong ti kalong ka snong ka ba kham hakandong ki nong mi khman ki ba ba mi khmat na ka penta jong CMDC kemlie kham tu na pan poi te nagariang ti ni university pan manta kumba ila kular
nadu ba ilapoi yang akan dikesinong ki long kali ke bamta long kesian bar kesian ba kabanukong lai kendu ba ni kepaibat long sinong kesian mutak sin kabaru ilakloi laba man kendu lang biang yang ikinong long sinong sinong jengi ke boleh sibut MC kalong kecing kloi ki bat kalong kecing klei sitom ku cepi nak banta jengi kinong sinong Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun shengi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pun shengi ni ai wai shapi Pranyo laiwei kendai hendru iwei arnyo lai